To hagani gisngi nga sngongo yo play ba kede gisngi ka ba ngiyo biang ya gani ka snginingkong jong katayo haga bangila ya ka ban shakri biang yo play ai ka tin ka jong play ban ya biang agani ka jing em ban le ege bo play kwa ege jing em jingi nga kwa bangan ai ku play pi baro sa sin pat gi basngap ya gani ka jing kran ngini ay kiran ni gini kitab sam ko makat tukat ni porkat aga banga puli hot ngam dalong kawai din kawai banga kran nakilunong gi banga puli agini kitab sam na kita ngashim ya ki banga yo jing shai bat nga persang ban ya bentalang shafi dagini ki jing kran ki ba ngakran agini ka voice message ko malai 4 minute demanda gi sngi ngini pet ya kawai ka jing shisha ka jong ka jing duwai ka badan na gani ka Bible ka ba kraw palat ka ba nganget gani kan pli ya ka jing shempang bat ka jing sngo tho jong pi kum mga dan ka jing shempang ba ka jing sngo tho ya gani nganget ngani share bat pi gani khnang ba long ka jing men toy ha ka jing dai bat ka jing ya len ti ka jing ba play nan puli ya ka sam ka ba khandai phusan kadan ku makat wai teligi di khot bat ngan puli lut ikana mar kam tadai ke bujrong bandanga puli gini ke sam ke bakhandai pusan nganget kan pensuk ipiru bapin yo sngaw gini ke sam bat adin ke tangin si kran kamut ayu gini ke sam ke bakhandai pusan ali tungin yarwa yo try tungin ikan ut sngaw tenat yo mau siang ke jingpen emjingi tungin ni wana khmat jong u de jing aingo tungin ikan ut sngaw tenat yu de sam nabau try ulang ublay ubakraw barus iam ubakraw alor ki blay baro hakakti jong ulang ki jaka ki bajiliw jong ki khandaw ki jingjrong ki jong ki lomru ki jong u ka turiaw ka jong u barula thaw ye ka bar ki kti jong u ki lapanlong ki dawran kiang ali tungin ya mane bat dem ngan tungin ya dem khosio khmal utray nong thaw jingi nabau ulang ublay jingi bat ngilang ki briu ka jaka plang jong u bar ki langbrat ka kti jong hagini gisngi abanda pin snap ikaktin jang u wat pin ilaga donot kumaga taga jingile kumaga sngi ga jing pin shoy haga riklaw men bagi kpa jong pi kila pin shoy nga kila tinjo nga bat kila yo iye ga jingle janga jin saw pos nem ngala sngosi iye ga taga pateng bin rio bat ngala ong ulang upat ba ubabakla halaga donot bat kimshim itho iye ga linti janga namaga tangala smai halaga jing bitar bakinum yo laipsut syagata ga jingja thai jonga da pipuli gani ga sam ka bakhandai fusan ngam tep pila jupuli ne am gani ne la da pila puli ru la da pim scout kho ya gani ga sam kan penlengo epiba da pipuli ya gani ga sam pila bo blay hang ne khot igbriu khot hang ne ga jingmane ndrei shukun san pan ga khot ka ba nyo udang ong na bangilong ulang ublay jangi bat ngilong kipriyo ga jaka plang jong gilang berat kti jong kunsan piyo iya ga next paragraph jong ne ga sam ko shong kunsan ha ga ne ga singi aba pin snap ga ktin jong wat pin ele ga donon ko ma ga ga jile ko ma ga singi ga jing pin shay ga rikla da pipet ba ga ne ga sam ikumba ka khlem ka ikumba kalong kumba ka khlem bet ka rukum kren jong ka namar abau khat ya kibriyo bakin mani utrai upoi pen manang ni wat pen laga do no kumba kalong kumba ong no kalong kumba kren no laga jong subject ya ga tei ga bo sedang khmat ngamen shwa ngadang pulin kong ru ngam sngo ya hab ngasngo klumari ni ga rukom tho ya ga ni ga sam ko bakhandai pesan ka klem complete ga ni ga sam I kumba ka klem complete kumta Enrai ngakwa ngan pen I fi menagisngi pleng ngapude bahaya ka ngalap bagani ga sam ka dan laga jong ka khubar ka bakraw ka bariero ka bangap mapingi de bantip bala da pitip ya gani ga sam ru kan yarap pi ya ga jingkhot ka jong play haga rukom duwai jingi la ni ga rukom shikri jingi kumlongin shikri ho play hangniru agani ga sam ru pin sayo I ka ai ga jing thumu ga jong play bo pen emingi kata dai ga ba ngakwa bangan da pen shai fi gani dai ga ba smutanat mangalap ika fi ida pipuli nang ni ngan ai kertangi ni ga jingkran jonga
ka jing duwai jong ka jing ai ngo nga ai kertengom ta ka jing duwai jong ka jing ai ngo let's say nga shu krane ka ne ba ka jing duwai henry kadan ka khubar ka ba kham dan kam agane ka sam fi de fi pet bang ne u play u mo benong uni bu tho ni ka sam u ang ali kani ka tien ali ka mot ba u khat lang yingi barawang ali ka mot ya yang ni let lang sheno ngini ruai yo try ngini kan ut snot nat yo maus yang ka jing panem jini kani ka de ka jingkhot jo no nong ruai sam nama usngot ho yegane wang tungini wana khmat jong u de ka jing aingo tungini kan ut snot nat yo u de ki sam fi de pi puli ba ha ga bible kani ka de ka rukom duai la ni ka rukom ka bangi de ban let show play barabor ha bangi let show play ni de ban snot ho bo play kwa ingi bangin wan da ka donot ka ba aingo da ka jing mo da ka donot jong ka jing money naman fiyo I khambun siya na bang shikri yo play ngim ju khampan malian man let show play da ka ni ka rukom haga jing shishala pi puli ka sam jan brok way hi ka hikaingi bangi de ban wan hakmat jong play da ka jing ruai da ka jing money da ka donot ka ba aingo yo play but Ukraine nang ni wang ru na ba utry ulang ublay ubakraw but us iem ubakraw alor ki play baro Ukraine ka jing kraw ka jong play Ukraine ka ta ka jing long play ka ba kraw palat singa sedang jo gamta na mga kwa bangan kren ni ka ka badon ha ni ka sam haga kti jong u long ki jaka jilio jong ka khandau ki jing jrong ki lom ru ki de ki jong ka duriau ga jong u thau ka balki kti jong u ki la penlong ki dorang kyang ka bamut hang ne uniu nong rwai sam u kwa banyalam ya ki priu ki jong u ki kon Israel baki day banyo I yo new blay bo de blay ba kraw bam dani e na liang jong ki mdani e bagini kam try barok de jong de ka kti ga jong ki bo penlong ki jingjilio ka khandau ka jingjrong ki de jong ka duriau de jong thau ka ki kti jong ki penlong ki dorang kyang ha ta rukom ba pin pe hang ne la da pin puli bahai ni sam le chingmat ba kat manganang kren da pi pe bahang ne u ong biang si sene ni ktin ba ong ali Ukuran nang ni ukhot ingi bangi day banya let lang show play da gajing mane da gajing aingo ban kren chapang gajing kraw gajong play ban dala dep agad khot ban ri ukhot biang ingi wang ali to ngini money but dem ngan to ngini dem kho siu khamat utrai unong thau jangi na ba ulong u play jangi bat ngilong ki briu ka jaka plang jong u bat ki lang brat ka kti jong fi ifin da puli gane pishamba uni unong roi sam u khat ye gibreu bakin wan khmal jong blade ga jing aingo ka baar banginda wan banda mani banda dem ngon bat nginda dem khosio khmal jong try unong thau jing uda ongru ba u play ulong u play jingi bat ngilong gibreu jong ga jaka plang jong u bat kilang berat ka ketijo fi Ukraine nu ne la fi pet ba kani Ukraine ning kong de ga jaj in Israel but ndala dep ne kan san wong a pa pin da snap ya ka ktien jo wat pen e la ga do not kum ba ga ta ga jingele kum ba ga sngi ga jing pen shoy ha ga riklaw min ba ki kpa jong pi ke la pen shoy nga ga tin ju nga bat ki la yo I ga jingle changa hangi fi yo I ba ki kon Israel ki ha ba ga jing bitar jong blay ba ki dos na man ne chi ga rikanan fi haga ni sam kadan gani ga khubor ka banga kwa nong fi min shuwa nga puli ko mga ong manerang sa min shuwa nga puli ngam sutho balay ka shukriya kan san shakani ka ktien habaw khot ingi shika jingmane pleng na ngala puli bahaya gani ka ktien nga sa sing auto bahabaw play unong ruay sam ruay gani u khot ki kon Israel bagini mani bagilong banda mani banda dem
ulang nong ap lang brot jongki. Usaong upen kan mau ba kinum lang kum ki apartment ki balapan bitar yo blay. Ki pen bitar kum no. Hang takin nga ong ifi bagani kasam kadai kabadon kam kanya rap ifi mentang sengi babin sengoto. Fi ida fi pule gani hagani kasam ununong roi sam ukwapan pen iya kawai ka kubar kawai ka message. Ka jinghikai ka bakodor. Ba ublay ukhat iya ki kon Israel. Nang tay na ka jinglong marao saus pa life host nem tam. Ulet show Moses hangtua ke kitab Exodus kelanang kebalai. Hadin bu yakran baru Moses hakitu kelalu nang kebaing de geding. Uang ikini kiktian sengap nganda puli na gani kesam na gani kitab Exodus kelanang keba sao ngan puli gani kepar uang. Uang yo Moses kumni agad khat keba arfu ar kelanang besau Exodus agad khat keba arfu ar uang. But men ong hau paro kumni uang try u Israel ulang ukun jonga u balakhan kong jonga ken. But ngala ong hame plat no yo kun jonga ba un yo shakri yanga. Plat no yo kun jonga kamat ong u play yo Moses ong yo paro. Keli ong u Israel u de kun kong jonga. Plat no ya ki kon Israel bakin le yu ndaki le chatai shagari kabatamai. Hari klau bat kin sale chikanan kin le yu ngakwa bamen plat ya ki bakin dale ngakwa bakin shagari nga sengaba bakin shagari nga. Pet ba kani kaktian ka ba ong play plat no iki kon jonga ba baunyo shagari nga. Kataka day ka jingkwa ka jong blay na do ka donot habaw plat iki kon Israel. But ndala dap u Moses baru Aaron kilet agalanang kabsan sengap ngan puli ya ka dkhot ka ba lai tangini puli. Kite kilet ho ki ong hau paro u blay jong ki Hebrew ula ya shambat ni sha bangin let ni kirpat ya me lais ngilanti siya kita riklau sengapa mo bangin yo kenya aingo au try u play jangi yo bon penahap alo jangi daga jangi ap temla ni daga wajam fi u play u da kren chai ngan kren kelum yang ni ketian u play u la da ai da ke kubar ke bashai bah how Moses berwaran bah ba ulet ban kren bat u paro. But ba un penshai shiga jad Israel yaga jinkwa ga jong play. U play kwa yu u kwa ba un pelat no yaki kon Israel na ka region ga jinglong marao. Bakin le yu bakin let shiga riklau. Bakin aingo yu play bakin shakri yu play singap aigen iktin bakin money yu play. U play u kwa yaga jing money na ki kon Israel ki badan ko maar million tam. Kata kadai ka jingtmu ka ba hajrong tam ka ba nakhmat tam let's say kadai ka jingtmu ka jong play pi hangta pin sayo ya ka jingmat jong ka sam ka ba khandai pusan ba ukhat ya ki kon Israel ali ngine mani ngine dem ko sayo khmat jonu try Baruang lada piyo snow di kitiyan na ganing singiwat pen laga donot kung bakalong hagi kapatamen. Mabalay nda habaw play upalat iki kon Israel di kikamba ibu kraw bat katu daga to jingiap ka bashimno ikonung kong jong brio barumrat. Pada pipuli ka Bible ufaro pelat ki kon Israel ka jingmi no di kon Israel ki kendo idriya besan reblay kat but ka jingkwa ka jong blay ki kon Israel hirin kat Moses berbaro ka day bakin let siya riklau bakin penlong ka jingmane you play but nda ki poi penban siya riklau ki klemani you play ki tau penban no masik siar ki mani you
Vi kata kadai ka ba penbitar yo blay kan adu buong ngani gesam ka ba khandai pusan ka bangala pulis pimentan uang gumno uang ngani gesam uang kumni singap uang namar kata da pipulil no khandai pusan khat khat we uang namar kata ngala smile ga jingbitar bakinum yo let sut shakata ka ba jat hat jonga kamut yugune kamut nga khat ikish jingmane ali tungin yarwa yu trying in kunut snotna da pipule ga khat ga banriu ang alingin yamani bangin dem ngan ngin dem ko siu khamal try long tau na ba long play jongi bat ngilong ki jaga plang jong u bat ki lang brat ke kti ga jaw bat usong ba nginum long kum kitu ki apartment ki khon Israel ki ba klemle pen ban ne gatan da ki lalait na ga jing long rao ki thau pen man no masik ser bat ki mani kapen bitar yo play ngan bni fi bagani ke kani ke sam ke kodwa de hangta fi ke bening kong ke bang kwangan ong fi hato ki khon Israel nga ba mo kita ktien bang kran hato ki khon Israel ki badai u khon kong jong play ko mo ong play ha Moses tongan ke li fi ke jingkali hato ki khon Israel habakidon na ri Egypt balai dan kam banda pelat yaki bakin syakri yo play ban money yo play hato kimla ban money yo play ha Egypt hato kimla fi hangta nga kwang anwan ra ye gani ka kubar ka dega bersnotanat kebadan jing shairu hangni finyo I artli ki eki bekraw ngan ong biang sisen hato play leningan ong ni hato ki khon Israel kimla sa tarai ban money utrai haba kidan ha Egypt balay play wong yo Moses pelat no bakin yo ban syakri yang hangta kadan ke nongrim ke jong play kaba ngimla setiap ban penkelai kata fi ki briu ki ban money you play ki ban syakri you play ki ban ai ki jing aingo you play kimde ki badang dan aga jing lomra o jong ke Egypt lada pidana Egypt aga jakal jong jing lomra pinum la ban money you play priang ru play ka khamdan nong rim lo play ban money you play piap mi na Egypt ban pin sama ni you play kataga de ka nong rim ka ba kraw pala da Bible dan gibriu ki bakwa ban shakri play ki bakwa ban money play ki bakwa ban aingu play hande ki bakhlemi na ka Egypt jong jinglang berim ki khlem setiai ki tu berim ma jingim shong sa Egypt bat kimut ban shakri play bet kum tu ban yat bet kum tu ban im bet kum tu ban haga jaka jong jinglang rao kimut ban money utra u play sngotanat ban le kum ta u pelat shuai ki khon Israel bakin money namar lada u briu u klem light luet yala de unumla ban money u play hangta pin sngot ho ye nongrim ba play ngalap nang ni ba ka ni ka sam bu khandai busan ka ye thu bo play khat ye briu shiga jingmane bakim de ban bakla nang ta khat ye briu shiga jingmane re snap ngan ong figane la da fide ban money play la ne fide pin shakri play fide pin ai ga jing ai ngo show play fide pin ne ye nam tau play ngan shukran sha nai le kam jiseng nai le ki kam program nai le ki la da piklem mi na ga jing lang brim la bidang do na jing tem rao jong pop ang tai po ka jinglang berim klempat compare la pi longistan la pi longkum no compare the pi de bi her pateng no re la pi klem mi na ge Egypt la pi klem ga tai ge jinglang ko berim la da ga tai ge pop ko berim ga dang sin share ge jing im jofi pi klem yo mat ge jing ta ge jong play klem say pi na ge tu ge jinglang ko berim ge jofi kamut pi na Egypt u play u kwa pi mi shwa ba pen mani tralum kumta mla ban mani u play ha jaka jong jinglang marau kata ke principle lani ka nongrim blay nget kene ke kubar ke besnotanat ngimlate fi wat yo Moses ngan ong biang kita ndepe ikum baklan reu play plan ke bakrau u Moses u khau he Egypt
Ublay dan ke Jingkhot yo Moses. Henry Shuaba unong yalap ubalap an pelat yaki unong yalam ubalap an pelat yaki million gijiu usai shua yo Moses na Egypt ba unlet riklau na ulalat luat aga riklau usala ban pelat yaki tai badana ga jinglong marau ha Egypt ubriu balami na Egypt ulaban yalam yaki briu na Egypt ubakhlemi na Egypt umlaban yalam yo na Egypt udan na de ha Egypt ngatarai fi sngot ho igata ublay ukwa yo Moses baun mi shua baru haban pet na Egypt ndaw la light load la yat light load riklau marway ublay salit pau yu upo katuka lau bniap ka bakhlem ing ka me de ding fi adu menta dan gibriu gibelap kat bagi klem light load dan gibriu gibakhlem igatu ka jinglong berim klem shem yu Jesus Christ skrib lay let sang pendap lot ki program baro tang badang na Egypt na kita daw ublay wang yo Moses pelat no iki kon Israel kale ang yo paro ang pelat namar ngakwa bakin shakri nga Moses no li ang wang bangin net banay ngo yo play pan mani yo play kata kani nong rim ko beningkong ka mga kwangan kren lamang ni kasam ko kandapsan kabaar ka mga lakren kindiat menebat nga kam kren bahamenta ngakwa ba ventip ya gani bau blay upelat yangi upelat iki kon Israel nagajak aja ka jinglam raw ukwa bagin shakri yo blay bagin money bagin aingo kabasno si kadai banda bangilat nagajing lang marim ni klem sngot ho ikata naurim ublay klem pelat yangi bangin le egawe pagkakam upelat yang apa dipi tangkawe gajing temu kata kadai bangin mani try ali tongin yang mani bat ngin dem gon bat ngin dem khosio khamat utrai unong thau jingi na baulong ublay jingi bangilong ki briu ke jakap lang jo bat ki lang berat ke keti jo yo i kata gajing temu tapi yo i kata gajing temu kan pen kelawat igrukom shikri jo ublay klem kwa ingi bangin ya training kong ke kamu play klem kwa ingi bangin ya let banya le wat ke kamu play ublay khat ingi ban plat ingi na gajing lang berim bangin yo ban money you play bakraw udah khat ang ni sam ali ngin money ngin dem gan ngin dem khosio uklem khat ingi bangin khun bangin excited ye gawai par kam war kene ge jingi let jingi seng ne ge jingi shakri ge jingi lap ngam ong ba de ge bakla ge de badon kam rela da pimpat nang ban money pimpat nang ban ge don not ka ba aingo yo play la da pimpat money try pinumpat poi she ublay khat yo brio wala da pipet ba bo ublay tau yo brio hang ne ge perden upo ukwa ge brio bakin money bakanan ke jing money try kanan ke jing snot ho yo blay hang to perden bakin money fi kata dega banga ngayo i ge jing tmu ge play bo play fi bo thau yu adam ge imru bo yu uk pereden de jaka ga bakmen ge light do bo laban money light do yo play bo kisha shagani ge pertheben shi shang makyaban shi money khlem langum tau blay da bu de jaka baki briu kin money light do deben shi money yo play klumar yab dana ge jaka ga balang ka bo play bo but ke jaka bo blay bo de jaka ga ba filang free filang light do kani ke jing thumu ko jong play ne do bas dang ka dai yangi menta bani ka yangi menta ni ke jing le jong play yeki khon Israel lo dai yangi menta mamanga ma phi menta ngi don ka man tip hai ka ta
Pi syakri ublay pedang ke jing te jing kumpi de nang tanah ke daw. Pi salap bagi briu ki dan pedang ke jing bom roi la ni ka ba. Mau ki poi ke jaka ka ba. Kim dan bor ban syakri ublay ki telat kim la. Ke daw de ba kim sengot khu ye ke ni ka ba. Ke jing temu ka ba kongsan ke jong blay. Ba ke ta ke de pelat yengi. Na ke jing long berim na ke jing long merau. Ukwa yengi bangin mani utrai. Lala pinang ban mani ublay. Hagapor ka ba ublay ula pelat ye fi. Da fitip ba pinum lap mit ke we pat dan ke bru ke ba bleu lap laj ikin re lap mit la kabun ki kam la jong kim dan por ban mane na ta dan ru ki ba i khun ni sa ke jing shikri play ka ba kim da tip ba bleu khat kim de ke tan re ke jing mane phi kham bun sin ni poi ta what you abraham bo bleu khat you uru bi you iba bo bleu kwai ke jing mane na ma play da fi pet ba la fi pet ba na ba al genesis ha bo pa no you isak Pai pun nak jauh magari moraya. Udah batayu Abraham baru Abraham orang gitu ki kena samla ki balik lang orang syang piang ni try lom. Ngabar unu samla ngin yelet citi jejrong lom. Ngin ya mane. Orang ngin ya mane. Balai namar ublay ukwa ki jing mane ukhat ini nak iki ebra bagin mane. Bagi Isa kinum te ini. Bagi tai ki jing long Egypt kinum te ini. Bleu bu iwa Adam ki im ong biang pisi sen ak peredan begin like do it begin money. Bleu say kon Israel na jing long marau begin money. Bleu khali wa Abraham na yeng semen ra no Isaac ban kenya lor lums Moriah ka dawle ukwa bo Abraham un like do it no un money bo num te Isaac yo. Kita jingkhot ki joblay. Tapi pulih yau Jisu bukuran itu kanang Samaria ke gospel ke jong Yohanes kalau nang ke besar fikin mau orang itu kikian uya keren mereka ni kan tiadin baula ya lama kas ke jingkla kamun nah dia begitu ke beriu lah sengot hubu Jisu de Messiah nang tadi uya keren orang baga jingmane blay kam day sini istai hendrakin mani hang mensiam mereka bersisha kamun ke beriu ke belamat ya kita ke jingplat ke joblay. Fi hadu mentag sengi ngasham ya kene ba la da pen puli na Bible fen yo i kene la sengan da puli kene khnang makan ke ebo pol tho ya ko mani ke jungi yo play wong kom ne singap ngan puli wong kom ne la da pi puli Filipil nang balai ngan si puli khndiat kene wong kom ne haga ba wai no ko para bange junga to pen kemen no how try ban tho ite ki jo api kam long sisa ka chita menga hre api ka long ka papan scam pe wong ne kya no na te so kya no na te ki nong le bas ne kya no na ta ka ba share na mar ni ken ngi long ka ta jing share nga ba wong ne ki ba mani da men se mu blay ba ki ba le ka na Chris Jisu ki ba mshani a ga do fi ka jing mani ka ba blay kwa ula thol pai ne na do ko por jung ki kon Israel na do u adam ke im ban sai shwai ki brio Naki eke, when bo iki ga jakaga bakin light do it. But bakin la ban money you play. Piu yang ne polo ang ngim long kita kiba naka jingot share. Bakiba money da men siam play. Kamut haba ang money da men siam play kamut kiba la dep light naka jinglong ka pop. Kiba la light naka tu jinglong do. Kiba men siam jong play. Ula yo ban tray light do it ki ngi money ngim shania chwa do. Naka ta daw ni ga sam ga kan dai pesan fi la pi pule la pim so tho ya ne ka pun ka kalong ka I kumba ka klumar mo I kumba keren sipang do kumai sipang do kumai ndrai la pi pet ba ga ne ka sam khna bisan ga dei bo nong ruai sam ma tu sam utip I ka ching tumo bo aliating in yamani aliating in dam ga na khmat jong play wali le kum ki khon sal bo bleu khat ki begini mani ndrai ki ya le pen man ga e be ki klam yamani klam le ya do mentadan beliau ba kila kalama mut kila syakri you play kila mi no na to jinglong barem hari kem trepan ban syakri you play kem trepan ban mani tro nan po lege lam in ki shong yeng lam in ki kam ki jam dan ki beliau bela yo khia wat na ki jingpang ki be ero ki krempat la ba ban si jing seng ban mani tro fi ngayo I ne de ba ngamla ban perkhat wala ngam non ban on rai ngayo I ba kham dei Uplay pun kia ingi ban nayum. Dia istia bangin enjoy gitu ke jing pun kia. Ada bangin yo ban money ban syakri you try. Dia bangin syong iya. Kulam pelat ingi nagi jing long barem bangin ya let you try kita bangin le uplay pelat ingi bangin money you try.
Nagata ka daw nga duay man taga singi bagani ka jingkran kan panlong if you been kala ka bumot babin ang trying an yang jan kan le. Malalapi ngai kan no bi shakri kan no you play rebi shong sa ajo bi klam tres tiaban mi bar ka ba ar no play la play fi la light ru pila light na ki jing na ki jing pang na ki jing crow na ki jing jinjar u play kwa if you babin mani nagata ka daw ngai bagani ka sam kan yarap if you nag singi babin tip artali pimla pin mani Egypt Pidan gaman mi siya na Egypt, barkabaar. Na pimi na Egypt, ula pelaj fi, upelaj, bapin mani, bar bapin syakri utrai. Tengin ngin aingo you play. Ko pada ka do not, ko bas ngongo imenga, ailat siya may kapuram. At why bagani ka katiyan kan play, ka chingmat bade ka do not, chang nori chang no. Banginum syakri eme, ko pada ka rukom ka ba, siya lang rukom, retry. Bangin syakri da galanti ka ba shisha. Play polite no igni brio bakinom sha sa kita ke jinglaw mrao. Ai bakin mi bakin yopan mani me. Para play bakinom le ka wipat bakin mani me. Ai lut sheme ka buram. Ko tengka tong chisung itu ai. Amen bad amen. Blain kur khui fi ko blai spon.